Mentah kesngi kedai ke National Sports Day. La Rakhe ya kedai kesngi ha ke ap kundai tarik unailar manla usnem ban kinmau burom ya ke lingku sngi ka jong Nongialehkai hoki bapau ke India u Major Dhyan Chand. U Menteri Rang Badu keri Narendra Modi ula ai Khublei ya Baroh ki Nongialehkai ha ke ni kesngi. Modi ula kinmau burom ru ya u Major Dhyan Chand. Ha ke ni kesngi u Menteri ke Sarkar Pedeng u bakmi ya ketanat Youth Affairs and Sports u Anurak Singh Thakur ula kinmau burom ya u Major Dhyan Chand bat on sepelat ya ki skim bapher na ke benta ki Nongialehkai Sports ha ke ri ha ke jingelang ke Banlong ha New Delhi. Ha Meghalaya la penlong ia ke jingmare da ka 67 Battalion jong ka Central Reserve Police Force ha ka baki pulit shinrang bat kentai jong ka CRPF kile shimenta shitham ha ka ne ke jingpin mare. Ya ka National Sports Day la ne ka Rashtriya Khel Divas la kinthop ha ka thop jong ki sngi Rakhe pindan burom ha ka sin baningkong house nem ar hajar khat ar. Minta pat ngene pe ya